Ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, kiba la wan ban sngap ïa ka jingpynshai paidbah jong ki nongïalam ka Voice of the People's Party halor ka reservation policy ha Ïew Mawkyrwat ha ka 10 tarik u Jymmang 2023, ki la shim ïa ka rai ban ïadon bynta lang bad ka party ha kane ka jingïakhih ban dawa na ka sorkar jylla ba ka dei ban pynbeit thymmai noh mardor ïa ka policy bhah thungkam ne ka reservation policy hapoh ka jylla, kaba la ktah ïa ka hok jong ki khun samla ka jaitbynriew. Kane ka jingai jingmynjur jong ki paidbah ka thaiñ Mawkyrwat ka la ai mynsiem ïa ki nongïalam ka VPP, ha kaba u President Rangbah u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la ong ba da ka jingkyrshan u paidbah kan pynthikna ba kane ka sorkar kan hap ban pyndem ha ka sur jong u paidbah, namar ba kane ka dei ka ri synshar paidbah. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki arngut ki MLA ka VPP, kata u Bah Adelbert Nongrum, u MLA ka North Shillong, bad u Bah Brightstarwell Marbaniang, u MLA ka Mawlai, bad kumjuh ruh kiwei kiwei ki nongïalam ka VPP. Ïa kane kaba ngi kwah na ka liang ka Voice of the People Party, ha kaba dei bad ka jingdawa ka jong ngi ba dei ban review, lane ban peit biang, ban pynbeit biang, ban pynthymmai ïa kata ka bhah thungkam, ka reservation policy lane kata ka job reservation policy, ka dei ka bhah thungkam kaba la saiñdur da kita ki nongïalam ki jong ngi la 51 snem mynta. Te ngi ïohi ba kane ka don ka jingduna, ka don ka jingtkoh. Dei namar kata ka daw ngi la kren. Hynrei u Chief Minister u la kren sarong lehse haba u jubab ïa kata ka jingdawa ka jong ngi. Bad haba nga la kren ïa kane u la ong ba kita ki bym hun ïa kane ka roster system ki lah ban leit sha ka ïing kashari. Ki lah ban leit sha ka ïing kashari. Hynrei ngam tip, nga tharai ki la long kumba ïuh tyllong bseiñ ban ïohi ba ka ïing kashari ka la batai shai ban pynbeit ïa kata ka policy. Kam dei ka kamram jong ka ïing kashari, ka dei ka ïing dorbar thawaiñ, ka dei ka sorkar. Dei namar kata ka daw ngi la dawa ba ka sorkar ka dei ban shim ïa kane ka sienjam, ban khot lane ban thaw ïa ka komiti kaba kyrpang. Hooid, ngim ong ba phin sngap beit ïa kaei kaba ngi ngin ong ma ngi lane ngin batai ma ngi. Ngim kwah hi ruh ban batai na ka liang ka jong ngi, hynrei tang kawei kaba ngi kwah ban ong ka long ba donkam ban pynbeit thymmai. Ha kano ka rukom phi pynbeit, kumno phin pynbeit, ngi ïeh ha kata ka jingstad jong kata ka komiti. Namar ngi khmih lynti ba ka jingpynbeit kan pynhun ïa baroh ar kine ki jaitbynriew kiba shong shnong ha ka jylla Meghalaya. La bhah ïa kane ka reservation policy lane kata ka bhah thungkam. Kumba ngi tip, 40 na ka bynta ki jaitbynriew Garo kiba don hangne bad 40 na ka bynta jong ngi ka jaitbynriew Khasi. Bad kumba ka long ka jingpynsngew ka jong ngi ka long ba kane ka jingbhah kam long kaba biang lane kaba shong hok. Namar ngi kham bun paid ma ngi ki paid Khasi ban ïa kita ki paid Garo kiba long ki nongshong shnong ha kane ka jylla. Ngi sngew ba ka jingdawa ka jong ngi ka long kaba shongnia. Te dei namar kata ka daw ngi kwah ban wan ban pynshai ïa phi ki paidbah nongshong shnong ba ka la dei ka por ba ngin pynbor ba u paidbah, u paidbah un ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Kane ka roster kam dei ka jingeh, ka daw ba ka jingpang, ka daw ka dei ka reservation policy. Don kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ban ong em ngin ïakren ïa ka roster. Lada ngim pat lah ban pynbeit ïa ka reservation policy, phin ym lah ban ong ban pynbeit ïa ka roster. Ka roster ka dei ka jingbuh beit buh ryntih ba dei ban pyntreikam ïa ka reservation policy katkum kata ka policy kaba la mang. Dei namar kata ka daw ka ïing kashari ka la bthah ba dei ban don ka roster. Bad ha kata la lap ba lada ngim ïakhih ïa ka reservation policy, lada ngi ong ba ka biang kata ka reservation policy, hynrei ka tkoh ka roster, te la lait ka rukom pyrkhat jong kita ki nongbatai. Dei namar kata ka daw ka tynrai, ka daw ba ka long namar ba katai ka reservation policy lane ka bhah thungkam kam biang naduh ba sdang. Ka sa mad jingeh. Bad katkum ka roster hi ngim lah ban lait. Lada ngi ong ba ngin ym ïakhih, Lada ngi hap ban pdiang ïa kane ka roster bad kane ka bhah thungkam kaba la saiñdur naduh 50 snem mynshuwa, kan long kumba phi ïohsngew mynta ha kine ki sngi kein. Haba khot kam, lait kam 10, hynñiew ka leit sha kine kiwei ki para ka jong ngi, teng teng ngi ïoh kawei lane ar. Don ka khep bym ïoh ruh. Nga lap ha kine ki sngi la ïathuh ïa nga ba ki don ki samla ka jong ngi kiba la trei kumba 5 snem ïa, ki la trei 3F 5 snem. Bad mynta ba ka sorkar ka khot advertisement ïa ki post, ka khot tang ar tylli, ba kata ruh ka dei tang namar ki Garo. La kut kata ka ïoh kam ïoh jam. Kaba ki trei baroh 5 snem kin duh noh, bad ka rta ïoh kam ka la kut, shano kin leit? Kane ka dei ka ri synshar paidbah. Kam dei ka ri synshar marwei shimet jongno jongno. Te ka donkam ïa ngi ki paidbah ba ngin ïeng ryntih kawei. Te lada ma phi ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ South West Khasi Hills, ki paidbah nongshong shnong, ki samla, ki longkmie, ki longkpa, phi kwah ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, phin hap ban pyni ha kane ka sngi kaba mynta, haba ngi kum ki nongïalam ngi la wan hiar, ba phi mynjur ban ai ka kti kamon, ka kti kadiang, phi mynjur ban kyrshan ïa ngi. Namar kata lada phi kwah ban ïadon bynta lem ha kane ka jingïakhih namar ki khun ki kti ki jong ngi, namar ka lawei ka ban wan, donkam ban pyni ïa kata ka jingmynjur.